Hagjing lakai ICC Women T20 World Cup hapring ke India Persia ke Pakistan. Haba phai shak naga jing lakai ki thei lakai jong kari India kila khur ka nam job. Hadin bagilala ban pelim sok ya ki thei lakai jong ka Pakistan dan riu pheu saurons. Badahag naga jing lakai ka thei ka wang bol jong ka India ka Dipti Sharma kala yo ban khur Haduh san weekend. Hagjing lakai FIFA World Cup naga Group E hapring ke Ecuador Persia ke Ivory Coast. Bargane gadai ka sin ka banengkong bagini ki artli kiri kini akan do hagjing lakai FIFA World Cup. Abang ipai shak dengan hagjing lakai kalong hagjing lakai ka bamari ka jubor haga babaro artli ki kenhun ki klemla ban pengki jar nadu basdang ka kela step hadu bakot jong ka kela step wala baro artli ki kenhun kila persyang ban pengki jar Henry ki klemla ban penurlong aba pai pat shak ka kela mit ka jing lakai ka nek kumcu haga babaro artli ki kenhun ki klemla ban pengki jar badai haswa ban kot ka jing lakai kata ka minit ka bakhandai pheu ka Ivory Coast kala yo ban Thep ya ka kul ka banengkong haga ning jing lakai Lengbau amat dialo ubdai player bobi badan nengkong haga ngi cingre kai World Cup barkum juru udai urang lekai jong klub Manchester United badai lama ngi sigul kirang lekai jong ka Ecuador ki klem la shu ban siukleng adu bokot ka cingre kai haga baga Ivory Coast kala khur ka nam job da sigul lanon haga ngi cingre kai World Cup panengkong jong ka bantau snam arhajar arpndeu haga cingre kai naga Group F hapreng ka Sweden Persia ka Tunisia Barkane ka dairu ka sin ka banengkong bagini ki artli ki kenhun kia kendu ka jingle kai FIFA World Cup. Haba phai shak na ka jingle kai ka Sweden ka layo ban ki jar nengkong tang ha ka minit ka bahnyau lengbau yasin ayari. Ubre urang le kai Premier League na ka club Brighton. Barha ka minit ka balai pheu ka Sweden ka layo byang ban Thep ya ka kul ka baar lengbau Alexander Isak. Unero ude player Premier League ubai le kai na ka club Liverpool. Barha shwa ban kot ka kela step ka Tunisia Kala yo ban Thep ya gol ka banengkong lengbau Omar Rekik barhadu bokot ka kela step ka Sweden ka tam da ar la ka wei haba phai pat sha ka kela min ka Sweden kala yo byang ban Thep ya gol ka balai lengbau rang le kai jong ka club Arsenal Victor kata ha ka minit ka basan pheu khandai barha ka minit ka phra pheu sau Matthias uli yo ban Thep ya gol ka basau nagwanta ka Sweden Bara shwa ban kot ka jinga dai kai kata ka minit ka bakhandai pheu plus san ka Sweden kala yo ban Thep ya ka gol ka basan lengbau ayari bad kane ka dai ru ka gol ka ba ar ka chongo ha ka jinga dai kai bar hadu bukot ka jinga dai kai ka Sweden kala khor ka nam chop hadin mukalala ban pelim sok ya ka Tunisia Haduh san la ka wei bad lengba ka jing job ka Sweden ka ba dia ka kerdan ka banengkong ha ka mi ye khen point jong ka Group F Kijing lakai FIFA World Cup shibit menmin balashai kijing lakai naga Group H kalong hapreng ka Spain Persia ya ka Cabo Verde kabanya lekai ka por khandai shiteng PM kijing lakai naga Group G kalong hapreng ka Belgium Persia ya ka Egypt bad ya ka kijing lakai oni lekai ka por khatar shiteng AM kijing lakai naga Group H kalong hapreng ka Saudi Arabia Persia ya ka Uruguay Bad kane ka jingle kai one le kai ka por lai shiteng AM ka jingle kai naga Group G kalong hapreng ka Iran Persia ek New Zealand Bad kane ka jingle kai one le kai ka por riu shiteng AM